Shano u lad jong u? Where is his pencil? U don ha ka pla jong u. It is in his bag. Shano ka pla jong u? Where is his bag? Where is his bag? Ka don hapoh ka synduk. It is inside the box. Sei ïa ka shabar synduk. Take it outside the box. Sei ïa ki kot jong u shabar ka pla jong u. Take his books outside of his bag. Take his books outside of his bag. Ai ka lad ïa u ba un thoh. Give him a chance to write. Give him a chance to write. Give him a chance to write. U nang ba un thoh. Does he know how to write? U nang ba un pule ruh. He knows how to read also. Phi ithuh ïa u? Do you know him?